KCTV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ukurtong jong kaseng BGP usamla Mark Rinaldi Saukme menta kasngi ke hinyo trek urumpang arjar arfulai ulalai thap kertang iladi hakmat ke returning officer ha office u deputy commissioner ke Eastern West Khasi Hills district banyak kunya ke election na Mairang constituency persyai ke langut ke kertong na ki weipat ke sengsan pertai habai keren bigelat pertai kubur usamla Mark Rinaldi Saukme ulai thu ba ke jingmi jong u banyak kunya ke election ke dewan pendunai ke jingkerdo kam jong khun samla bat ke jingjie jong u ya ke seng BGP kadai namar ba ke BGP kadai ke seng ke balaban penstet yaki kam ki jam ban wanra yaki kam penroy ulo ong wat lau hab banyak khun persya yu MLA bat UMDC ndai umdan ni pat ban kentho yaki namar ki lala ban le shibun ki kam kum ki nong mikmat ndai ke jingmi jong u banyak khun ya ke election kadai halor ki nong rem ki ba udon na ka benta ki paj ba kerteng jonga kadai Mark Rinaldi Saukme ngan yale ngan yakun hakan di election pemerintahan na ka parti BJP kumbang iong haka usap jong ulotas senti ulotas ipa jonga ide I nong hikai hente po Saint Thomas I kerteng I Ricardos yau pniau bat ngaru ngatrehi ya itai ngalak pendap I kejing puli jonga nang teno po Andhra Pradesh hakata haka Bachelor of Pharmacy den banglawan sesnong kadan hi kata kejing du jingkerman haka jing wat kam wat jam wala kata ru ngila la ban settle yala de ban ngila ayok ban tre hente po civil hospital hakata ka jan aushidi kendra kabawan nak central scheme ba kidan kidawai pagila ai subsidize dekatan hante khmat civil mairang de mutala sistem tam ngatre hante meladangi pej ya ka jinglong jingman jonga sinong ka thau jungi ngila bani I kanu ki samla ki du jinggerman ha ka jing yok kam yok jam de ka jingrung jungi sekeni kesan pertai kadai panginya khun persya ya ka ban nginwat kilat kilinti kumno ban yale ban penduk ya ban penduk lani ban penduna ya kani kejing kurduk kam hakikun samla bat kidan ki polisi skiba ngidang dan kam ban sim te nakaliang jonga kum candidate ru ngadan hi kita ki benta ki bangan ngadai ban le kum bangin sedang ban stress ladangi job ngin sedang ban stress no skiwe ki benta ru om tang haki government sector lani private sector henry ngidan sibun ki sector kum ki sports department ru ngidan baki kena samla jungi kilap ban imja te ngidan yakini ki trade and commerce ru ikai pateng te kita hi ki benta ki ba penlong enga ban mi sekmat menta bangin wat kilat kilenti nomor lingba ke election ladangi job nila ban penkela ya ka imlang salang ke jumi ladangi pe ja ka parti BJP ya mata ngidang UI ya ka bor ke jingklan jongka haki way pat ki state kamtam ko Delhi te kum ka state Meghalaya jungi ngimdan revenue ya henry ladangi keren pangki development ngim kwa ban syukran tang ban syupulam kai nok tang haki jing keren jongi henry ngi kwa ban wanra iki development beper ringkat ki sanction beper kenang ba ngin la ban tre gunu kam ban tei yaki jing don kam kum ki development beper kenang bi kun samla jongi kin yok kam yok jam kalong ki ban zaring i ban wat ik tiket ningkong kate kata henry haba hakapor bangila apply ya ke tiket sya ke parti BJP kidan katu kat niki party issues kiba ngidang dan kam ban settle hakiwe pat ki jakan ma putun kinong apply tingi kum ki kena samla peding 14 ngau tikna du kata bangin yok tiket wala kata ngila apply da ka jingkerman te ngai kublai ru ya ke parti bakam semla pej ya ki kena ha ke age kategori kila ailat tingi bangin sem ya kan nika lat ban mi madan mentah te kajing kublai ka ai ndang kata ka parti ru kumjon bat ya kata kajing Islam bat kajing bam Islam ngatrai ke election ha arpunyo tere kandan kajing tabwot te kadang biang kapor na kam tabaruk kinok senang bakin jiet ya kinong hikmat om ya kita kiban shu mi tang dab handai kiban mi bandan laki issues kibabiang na kabenda kajing bha jong ki imlah salang jungi kathong banga kwa ban bu mata khmat kalong gani kamtam na kamta ka district na kamta ka Mairang district kabangidang syukentiu yaka hak kerdan district hatu ngimkwa se ya kata ka parti ka balak ban kampen state yaki kam ki jam bangin yo yaki development beper kenang ba ka district jongi kan long ka district ka ba complete kata ka de kathong banikong bangin wara ek development ringkat kita ki sanction push beper kenang ba kan yarap ikun samla ka benta ka baar ka bangakwa ban pai khamat ka de saka benta jong ka kwat ka khia habang ipek jak kwat ka khia kadnung I kejing soksat ki brio ki bawan na kalong ying sam baduk namar baki hospital sarkar jungi sisa kim dan ya kita ki dawai kita ki equipment beper ban ai ki
no yaki nongpang jungi shani sadong sathan jungi ya kata ka jing sumar ka babiang te ka banta ka balai ka dai phang ka education ka puli puthi ladang ipet japok ka jela jungi ka puli puthi kadang sadian hadu kata-kata ngi ai kublai yaki mission sebeper ki bala mi syakmat ban ai ya kata ka jing hikai ya kita ki bala pli kita school beper bat nang ni ru ngilayu iba bun khana kilayo lat ban wat ya kejing nang jing start henry kejing bu jungi ya kita ki government school ladang idan ha ka bor ladang ila ban wara ka government school kan ngila ban bu suru ya kini ki khana ki bawan na kalong ying long sem beduk nang ba makiru kin yo lat ban yo ya kejing nang jing start tingi dan tang sisien ha kejing em jungi bangin ai kejing nang jing start ki kuan te lada ka education jungi kamlong ka baklan hadu kata-kata tekan mentoy ayu yang ngi bangin rat ding khong ki jing dia na buan ringkat ki issues ki bangidan ni ailat ki pajba ki long kinong besar kin besar himapi habangi yakun ya kini election umdai bangi yakun ban pendom lan ni ban pensengusi eno hendai ngi yale kini election ban penpaw ya kata ka jingmut jing perkat ka bangidan te ki pajba kin jiet hi hakari sensyar pajba man la kesan senam ngi yo election ka badai ru tau paya wa klan tam jong ka demokrasi te ni ailat be ki pajba bakin pej kanu ka ba la banyalam yiki sakalawai ka baphan na kamta kikun kiti jongki pat na kamta ke imlang salang jungi pat ya kajat benriu jungi ngimpa ban ben yiki kilayele ka la kat yai hali ibor ban wan ra ya kita ki development baper kum sitting amle jungi lawan ra ya ka district de ha ka bo ha ka por be idan mi ha ka bor be lawan ra ya ka district tingis ngungu ya iru di MDC jungi ru ila ele ban kala kat yai ban ai kita schemes baper ban yarap yaki long ying long sam ki baduk komni kumtai bat ki balang sinong komni kumtai ru nilayui dala ki khmat te ya kata ka jingle jongki ngim tan ye ban kren kilale kala ka bor kala ka diai te mentah kan ki election ko mentah pede ka jing yakun kamdai bangi no bangian yakun ban pendom yeno di ban pensengusi eno habangi wan sekni ka lempung jong ke election kadai bangin ailat ya ki pajba jungi bakin jiet ya kita kinong mikmat ki balak ban yalam ya ki brio jungi ya kata ka lawai bapernai jong kun samla te dai na kata tau ngisem ya kani kalat ban wan sakani ke election wat lang ya kun ya ki sitting ya ki bala sedang la aslam hadai ngimting ki isu singidan kasyong sai ki pajba kumno bakin jiet bat yano bakin jiet na kata ka jingha jong ki imlang salang jungi ka apil bah kemat do bang akwa ban ai pajba menta kalong bet kini baladang ipet ya ke distrik Batamai ke distrik Mairang ladang ikwa ban pin state ya kikam kijam ide bandan ringkat bat ke sarkar kemi kepala ban sanction ya ki pos beper kenang ba kata ke distrik kan umlong tang kata ke distrik ke ba dan tangki office yang ngimdan ya kita ki workers ya kita ki sanction pos na kapta kini kita ki salary kumni komtai te kam sengo yahap ingi ban dan kita ki pus nong hikai yan lani ya kita ki school klam dapen biang lupa ya ki salary bat kiwai